Siew kylliang da kaba bha, ym da kaba sniew. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba siew kylliang da kaba bha ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bun sien hi ngi siew kylliang da kaba bha ïa kiba leh bha ïa ngi, bad da kaba sniew ïa kita kiba leh sniew ïa ngi. Bun sien hi lada ki briew ki leh beiñ ïa ngi, ki isih ïa ngi, ki kren beiñ ïa ngi, ki leh sniew ïa ngi, ngi smat bha ban pyni da ki kam kiba sniew bad ban siew kylliang ruh da kaba sniew ïa ki. Ka jingkylli ïa nga bad ïa phi hangne ka long, hato ngi kynmaw ne em ban duwai na ka bynta kito kiba leh sniew ïa ngi, kiba i beiñ ïa ngi, kiba isih ïa ngi, kiba kren beiñ ïa ngi? Ngi klet ïa kine kiei kiei baroh. Ka ktien jong U Blei ka ong ba ngim dei ban long kumta. Ngi dei ban siew kylliang da kaba bha ïa kiba leh sniew ïa ngi. Lada ngi pyrkhat ka eh bha ïa ngi, hynrei lada ngin bud shisha kum ki Khristan ïa ki jinghikai U Jisu, ngi dei ban long kumta. Kum ki Khristan ngi dei ban pyni ïa ka nuksa kaba bha tam ba ngin siew kylliang da kaba bha ïa kiba leh sniew ïa ngi, ym da kaba sniew. Kumba U Jisu u pyni ïa ka nuksa ba bha ïa ngi, to ngin bud bad ngin im kumta. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom jong u. Amen.